Hadin ka jingram no ka papen sngosi ya ka Argentina da iwe la not ha ka extra time persha ya ka Spain ha ka jekun final jong ka FIFA World Cup Rajar Arpon Rio u coach jong ka kenhun Argentina kata Lionel Scaloni omla shu banburi ya ka dur khmat kabasngosi jong u hakaba haka press conference hadin ka jelakai loyoi baga umat jong u kabala jau kat bau udang jubab ya ki jingkeli jong ki nong tho kubor ka jingram kala penkut no ya ka jingtmu jong ka Argentina panyo arabyang ya ka nam la du jong ka World Cup Henry wat happening ka jing ngosi u sekolah ni ula keren daga jing ngo sarong bat ka jing i syapang u kapten jong ka kenhun kata Lionel Messi habala kali ya u syapang ka jing lekai bat ka rukom yalam jong Lionel Messi hakane ka World Cup u Scaloni ulong bawat la u Messi dapalat live kontai snam ka arta Henry Shimladon kano ka jing artatin ba undang yai peting ban yalekai hadu ba mau hi unrai ban sange no u Scaloni ula airu ka jing yoro ka ba krau tam ya u Messi da ka baong nga kermen babaro kin sngo sorong ya u namaru de unong yalekai football u ba bahatam u bala jupen i ha kano ka madan namar kata kini ki kentin jong u coach kilapen ishai bawat la ke Argentina kam shimlala banbat ya kanam la du Henry ka jing no senyang jong Lionel Messi sha ka football bat sha kari Argentina kan yai sa ha ke history u Scaloni ula banjuru ba ka Spain kala yale kai pha shisha ha ka ne ka final bat ka kenhun Argentina kalamat ya ka jing ka bakrau namar ka jing shitom mat bat ka jing tenju ka bala beteng na do ka basdang jong ka tournament Henry wat la ka taru u Messi bat ki perlok jong u kila ai kilut ya ka bor bat ka mensim hadu ka second ka bakhadu ka jing yo i ya u Lionel Scaloni u bala jau umat ha ka press conference kala kata ya ki babun ki nong kersan football ha ka lengka perthai kalapan pau baka jingrem haka final kamdei tangka jing du nong haka jing yale kai Henry ka deiru kapor ka bakta jur ya ka mensim jong ka kenhut bat kham tam ya ka pating ka balayalam da Lionel Messi wat hapdeng ka jingrem ki kentin jong Scaloni kila longkum ka jing burom ka bakrau ya Lionel Messi ubabun ki brio menta kidang yainyo kum unong yale kai football uba krau tam hage history jong kane kaching yale kai ku blai shibun yen second pat hagiwe ki video ki ban sawan ki baman kapo